Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka senjuk kinong sensyar senong ka beri uhinyok trap kaladawa na ka sarkar pakadiban aina ya ka jing itu berkajing pen gobor ka bamardor ya ki dorbal senong kena makin la bandamenta haba pentrikam ya ka pisah ka belamang kerpang da ka sarkar kimi nimar kuma kalong menta hapa meglaya amdan satya ya kita ki panchayati raj ni ki wepat ki ken huntrikam latnya ki dorbal senong kan sensyar senong ka beri uhinyok trap ka belasong menta resmi dan belasong kerki Day halor kapang kaba mi haka kot kubor Shalom Times haka saw buat santarik dengan keren syai ka bayadei buat kaba mi haka saw tarik kaba mi haka saw tarik ka headlines kalong haka Shalom Times kaba saw tarik help budget for local bodies di hang ni haka saw tarik ka kaba mi hang ni kalong kum kabaji alam kaba kersiu thea buat penkedit thea yangi ki senjuk kenong sensyar senong kabri hunyo trap buat ya baro kidor basnong hapo kabri hunyo trap habangi i ba nakaliang ka central government ka ong ban allocate ya tu ka first phase of funding menta ka primary healthcare center ki jongi hadu khatlah hajar sispa khandai puar klur ban pulut di haga jing sisya kam menjuri kata dengan hapsim dikiwai pat kisin jam dengan hap ya syong perkhat bah henrai ngam tharai ngam du jeng kerman ba barok kata pilai hi man kapor kirang ba snong ki ai ka kti ka mon ka kti ka diang ya ka sorka bat bon sin hi kala mi jeng kren ba ka sorkar kat ki sorkar ki balik ki bawan hapo ka jela ka jumi bon sin ki itu igirang ba snong ni ki dor ba snong dei tang ha ki por ba syam jing badon ka law order problem badon kono crisis hapo ka state henry menta pat kla dei ka por pat saba nakaliang jong ka sorkar lu ka hap man pen i kum kadak jong ka jing sngongo ka jong ka jing ya trelang jong ki dor ba snong bat ngam artin baka sorkar kan kentai ya ka ka jingpa jong ke babon balang hapo beri hunyo trap di dor basnong menyo erta ka jing itu lemba ki panchayati raj tingi haka jela ka jongi ngimdan kata ka panchayati raj ni ki civic bodies ngimdan hangni henry ngi don da ki dorbar snong ki bapher but nangta daw ni song thu ba ka amendment 73rd but 74th amendment jong ka constitution jong kari India ka tren shai kadar ba haga jilla ka jungi kintrai kam da kani ka 73rd and 74th amendment but ka panchayati raj kan trai kam kumta ngi song ba ka ba penduk nong ingi mentah ka babu ingi hejing kalong ba nakaliang ka sarkar ka state government kam ngimdon kata ka legal status ngimdon kata ka recognition but ka empowerment nakaliang ka state government but ngim kano ya kani government ka pemerintah henry nadu bangiyo state nadu kasnam khnai spa nyu puar kinong mi khmat ki jongi hat nadu kitu ki por hadu mentar sni ki khlem shimkhia ban itho ban pediang iki dor bar snong ban empower ki ban ai kita ka legal status iki ti kapoi ki jing ka ba khra mentar kumno ban channelize ni ka pisa ka direct funding lemba ki dor bar snong mar hoj the district council gada henry infrastructure but the district council we day but kini ki primary health care center kamdan kanu kadai tang ka state government but ngi ngo bakala day ka por yangi kum ki dor basnong bangin hap perkhat sani bha ban wanra kajingkala hakarukom sensyar khadar snong kajongi
tang haki municipal areas rai habarok wai kabri unyutra bangidai bandono daga wai ka an ka banlong uniform ka bayni yarkat man ka wai ka dor basnong hak wai dor basnong ka kontrai kam jongi kaya pher na ka wai ka snong hak wai snong bat mentar lada ka sarkar kam itu yangi ti kalong kijingdu nang kabakhra kani ka fon kala ban nimyo ningim la ban yo haga jo ko por ka e ka bami pat haga santere jong February hang tu ulakran secretary jong ka health department sampat rumah wong ba ya kani ka pisa dan channelize lemba ka health department dia ka long haga ta ka dor kan long bai kum ka central scheme tinggi ngem dan benta ruan ti ngingis ngau ba kadai ka hok nong kenti jungi kumbala mang na ka central government ban ai kini ki fund ban channelize lemba panchayati raj ti ngiru ngide ban yok benta ti ka ka bangi kwa ban pensngau shaki wei ki dor parsnong hapok ka bri nyotran ba ngin hap ban ya lumlang ban ya shim ya karai kumno ban le nang ni shakman khanang bangin yo ya ka te jing ban toy kabawan na ka central government kabanung ko nga kalong ba ngin bu ka jing cho ka state government baka dei ban ai no ka jing itho ya ki dor parsnong ka legal status bat ka empowerment ni khanang bangiru nginyo benta hagaban penyad yaki ni ki funds ki bawan na central government ladang komta kanong gajing do nong bakhra ye ni ki dor parsnong bat kumjuru ya ka jelah barok kawai yo bam in the absence jong kita ki civic bodies bat ke panchayati raj ka jelah ka jongi kala panong ka badu nong mar kani ka fund ka bawan na central government kanwan haki santali ki face haki sansnam ki banwan bat ka face ki banung kong kalong khatlai hajar kulur sispa khnai kuah ti ka second ka third ka fourth ka fifth kanwan kumno ngimtet ya kata henry nging isno ba kadai ki sha ka bamla banlen ba ka jing shakri jong ki dor ba shnong khamtam haki ni ki po jong covid-19 kaba mla banlen manu manuru nakaling sarkar ni nakaling ki ba ni ila tray board met bat nunsim ni tray monsmo ba ti kala dei ka por ba ka sarkar ka jumi ka dei ban itho no yangi bat hagaju ka por ka dei ban pendon kam ya ka te ka hok nong kanti jong ka 73rd bat 74th amendment bangin wanra ya ka jingkala bangin yo no ya ka ta jing itho bat ba kani ka kidor barsnong kidei bandon bentalang bat ka government kumno ban penyat ya ka ni ki funds ke bawan ka central government nang benta ka bahag kamian tang yangi ha sor handai khamtame yakinong kandong ka jongi marngilai i pipitip khamhai ki balek keleng saudong sekendong kontrol piu i ki babon ki si PHC jongi pulut naka MLA funds ki jongi henry habakut umdan doktor umdan nurse ki babon ki kalayeng ja henry lada don bentalang bat ki dor basnong kanung long kumki long menta tina kata kada ngikwa pan snow ski ba bat ski para dor basnong ski para nong trekap snong sabaro kirang ba snong ki wahek snong jong ka beri hunyotra bakala dei ka porengi bangin dawa na ka sarkar bangin yo no ka jik itho bangin yo eta ka empowerment ka recognition bat ka legal status te ka ai ka ra ni sim ka ni ga meeting ka dei pan snow ski ba ya ka ni ga ra bat nang ni ngin sa kisingi ka banwan ngin sa lumlang ya barok ki dor basnong ki bapher nginumla ai pan lum ya barok ka wei
pokoi gador basnong ringin jet arlai ngot na koi gador basnong banyak dornang bagi sejuk mengin sim kai kasinjam bangin sim nang ni sakma henry bangin pensngau sarkar menta ba kidor basnong kila yi ya kai ke bami haka khabor ka shalom times haka sabat ka sadare but kisim kia ya kani ke isu ba kiru kidai ban yok benta bat ka sarkar kam dei ban ya lai iki markum bala transya kedar lembaga central government baik ini di funding bawah negara center dei ban channelize lembaga ki panchayati raj ki ngi bomdan panchayati raj ni don mengi ki dorbasno dei ban ya lembaga jungi dorbasno bat ka sarkar kam dei ban ya lai ya ki dorbasno marka ek bo balik bagi ong kunta marba i ga jingkran jong secretary jong ka health department henry ngim kno ekil mar kadei ka jing bom sim khia hi jong ki nong mi khmat ki jongi kat kitu gisnam na do bengi yo jela hadu menta la da dei ki sim khia bat ki ai ka jing itho ye ki dor bar snong ki jongi kan jin dalong dokubai henry ka por kam pa der mar kini ke funds ni song tho baga jela barok ki jela ki hapan ai ki jingtip ha ubna yeyong but ka funding kan sedang banpoi ki jela ki baper dei ubna bunyo de kapor kadang ton ni menta dang fratering ni na Februari ni rang don kapor but nin ya step ban pun urlong ya kani ka jing dawa ke jungi dengan yo ta ka jing itu na ka sarkar ke jungi ka central government ka kren syakda bade ban channelize ya ka direct funding lemba kini ti ni ngiru ni dawa kata lada ka sarkar ka itu bat ka pun ko boring baling ni la markam dei kawai ka dor pasong tang kawai ka dor pasong matnya kalau long kumanga ong ipi mana kumbalong di self help group sipau khat adra basnong sipau dot basnong umru dot basnong nila ban lai kata